Hadian ke jemi badan batkiar kut jong kinong hikai school ad hoc ki badan Hakashatri Confederation of All School Teacher Association ki officer katanat education ki lakhot ke jinga kendu hakami rengkat bat kinong elam ka fastem ban kani ke jing khadi kendu kamsham la saiso bat pulom no klem dadan kendu karai na katanat education ya ka ada ke jing tho na galiang jong ka सरकार नंबर बले नंबर बा habangi lasha ban khot ban ikan ka jingmut ke jingi ka long ba nin yo king yo so jong ke jingi kendu jungi tin re ka basusi menta ka long namar ba ka jing kendu jungi ka long ba kam ni e ni la ya sain hang tu ya ka jingdon jungi hang tu hari ka bas ngol ngol ka long bangim tip ya ka decision na ka jingi kut mar kata ka jingi kut ka long kasui di nak tak tahu kelong ba ni habteng ya kani ka jingi ki jangi tat hadu ba sorka kanda chashkor ya ki jing tawai jangi namar nadu 8000 khandu hadu menta ni khamyo ye nagaliang jong sorkar ya baro kinoi kai jong ka talks jong ki talk teachers baro apo jong state ni khali ki jangi po hi kalong kapasay ba bat ki officer sarkar hagaba ngi ngila pen i ki ba ngila submit cheki ya kata ka memorandum nangi ha kata ka memorandum la tho syai balada ka sarkar ka upgrade ini na kata ka kerdan ad hoc syaka kerdan deficit kat no ka pisah kanon kam but lada ka upgrade syaka deficit padan ru kat no ka pisah kanon kam tikani kata ka memorandum ka ba ngila submit iki tikani jing sya kadang datang ko kopi namar ba ya ka memorandum meningkong hi ngiladap submit ha ka hau benai kelalingkot kata ka khat praterik sya isa amros marak ti hadian bingila ekran ka tu kan ngila pensyai ba lese ka ni ka sarkar ka yo jingkhan ka babakla ka ba menteri rang ba badipet ya ka puli putih loong macam senam ba ondan kam sans pak kror bat menta usnem loong ba ondan kam news pak kror ka ba ka sarkar ka don kam ban upgrade ye kini kinoh kai ad hoc sya ka kerdan deficit kalong tam kumba ars pa san pau kror tam ni syuong tam namar ba kidan gini ki school ru ki bala sya upgrade ha sya ad hoc ha kan ni senam bat kidan kinoh kai ru ki bala yo ad hoc thamai tikum ta ka ni ka finance committee ka badai kmi ya ka finance lese ka ai ya kata ka amount ka babakala sya u education minister lani sya u finance ru badai pe ya finance u chief minister badai u Konrad K Sangma apa kila pha sai ni kwa ben pentep sya phi sya ka media menta ba ki pha sai ni ka blank paper mo ka ba kham tho yang tu te Shubu hakani ka por ngila nong ba shubu lada ki wan da kanu ka jing tho ka ba khmat ngim tep mo kata ka jing tho ngim tep ka kata ka jing tho kan long namar ngi la sign ka blank paper ban ong bangila dan ham tu dia kata ka paper bala dan signature ngi la shim da kani ka office ti kumta lada dan menu ba ai ha media ba mangi diungut ki bala rung hapo jong kani ka chamber ba ngila ai ya kani ka decision ba ngila kongo ya kata ka decision bala shim hang ni kalong ka babakla namar ba ngi kamdan kata ka decision ke ba ngila shim hang ni hapo abat hapo ngila kelishai nadu lanu ka sarkar kan sedang bahkan ai no ya kata ka enhancement jungi tani nadu lanu ka sarkar kan ai kata ka upgradation henry abang ya dan hapo ni syamba ka sarkar kampala ban ai kata ka confirmation bat kampala ban ai kata ka commitment ti ka memut kata ka jingwan jungi hang ni bangindan ya kata ka meeting bakini ki officer sarkar kalong ka baleno kalong ka bathli ba kalong ku mukhiu phiang uba susawa klem do nom hapo mangila ya kendu bagi to ki katuan ki officer sarkar dia ngilai kili naki dak basai ba kata ka file jungi kala poi ru namar ki ong ba kila proses dia bang kili ki kata ka file jungi kala poi ru ki ong ba na directorate la pha sa ka office ni ke bat ni kili bre ki ong ba nang ni ngin sa proses sa planning bat kumta kan sa poi sa ka finance dia bang ni ong ni bala lada ka ta ka file nang ni la da biya ada proses dia kemut ka problem ka dia ka planning kan
Beti balai kata ka planning hadu mentara kampat lak ban proses ya kata ka file, bat balai kata ka file kampat poi ya ka finance department hadu mentara namar mentang la don lai benai. Tingi syang tu kat bang gidang ong ki ong eng ini pet ya kani ka mata ini penyat ya kani ka mata syakmat. Ti hadian bang ila syang ila ekran bahai eng ila calculate. Dada kata ka file jungi tang bakan kan proses ya bakan poi na directorate ha kani ka office ka simpor hadu lai benai. Ti kamut kan sa simpor sa hendriu benai bakan niat nang ni sa planning bat na planning sa finance. Ti kumta kan simpor kum hendriu benai. Tambah ladang ipet pada ya ka bor jong ka sarkar ba ka bor jong ka kabinet. Tangah benai September ya kita ki bor jong ki la sya strip na. Kemumut ba kan ni kabinet ba kan ni sarkar kan don bor syu nadu September. Ti ladang i kalong kumba ka government hi kadang lek kai kunjing lek kai kan yangi hadu mentang kapan por kum ni kum tai. Ti ni nya ya be syahmat ba kani ka agitation process ka bangidon kani ka por kampat kut bat ni ngimpat hun ya kata ka jing ya kendu ya kini ki officer sarkar ngimpat ya kendu ya u education minister badai u lakman remboi ngimpat kendu ya u chief minister ru abang ili kendu ya no ru abang idon kanu meeting kishet pak sign bet ban shim signature haba pilih kendu DC pilih kendu ya no piap sign deh tu. Ti kata ka signature ka bangi haban sign. Kata ti kalong mandatory. Ladang ikendu ino ki officer sarkar. Lada pilih kendu ya u chief minister pilih kendu no officer sarkar pihak piti ban sign. Kata ti kadi mandatory. Ngimla bangin ong ngim sign. Namar bangila dan nang tu ngila dan kata ka meeting ti ngila sign kit. Tambah ka ka bangi kwa ban pentip sapi bangi kwa ban pensyai. Bangi nang sumi nang ni hidang mentan hi. Ti habang ngila mi nang ni ikwa ban pentip ba ni susai nang tu namar ba ki pandu ya ki number phone jongi kan ki ong bang ki hab ban kontak ni ti hab ki ong ban kontak kumnung kham thok kerteng ni lahi ban chu ai tau number phone ni hab ban thoi ka kerteng jongi ni thoi ka kerteng jongi hang tu ti ni sign nang tu ban ni thok kan yo number namar ba ki pande ki ong bang ni don kam ban kontak ni ti hab bang ni ong lada ka pendon kam kumni kumtai ka thok kumni kumtai ti kamut ba kata kalong ka babakla namar ya kata ka minutes abang ya kan hapo ki ong ba kin sapha ya ka copy jong kata ka minutes sengi kin sapha sengi bat ngin sa approve ya ka kumbangi lale mensuaru ti ha kan ni kapor ka bangi sign hang tu kadi bang sign ka kerteng ong athok ka kerteng ngala sign bat nga ayu mobile number jong hang tu kan kiwi ki members wiki le kumta dale che sheru habangi ngi dan ka tu ka sit in demonstration ang thiru ngi shim ki kini ki kerteng baki signature jong ki tu ki no hikai ki bawan bat ka number phone jong ki tika ka same procedure ka same process tamang nga syuong kan haban syulong aware kanang banyo proof kan ni ong balay ha media kata menta kanang banyo proof it will be on media as a proof ba hapo kajing ikran jungi ka kamlong ka basiso yai kalong ka bathli bat ngi susai nang tu ha ka badi ka blank paper namar ba ngi syuai ki kerteng bat ki phone number jungi tang kata handai kata ka daud ke de ni haban daud what you para la jong ru hab daud haba pimla te banchani para ni perlok eru tingi haban daud resolution ka bangila shim hagaru hills ka bangin continue bat kanika non cooperation agitation jungi tad hadu bangin dayo ia kata ka jubab ka basyai bat ka bangihon na kini ki minister sarkar namar mentangi keliru ngi kelibang yang lana bangin kundu ya chief minister lani yo education minister ki ong ba ki bun kam te to ki bun kam lelai ngi ong ngi lana man kundu la mandi ki ong ki dang bun kam tingi ap ki ong bangin sa phone tingi up ya kata ka phone call jongki lano bakin sa phone kin sa pentip baki long available bakin sa likendu yaki sa sisien syaka deficit kalamba ad hoc kamut temporary kumba pitip but balengi dawa kawang baki don kino hikai kiladon ka service ka ba art pandai live house namru but kita kidan kino hikai ki bala retire musa ki bala retire kidan ki bala khlat ru ki khlat kum kita ki ad hoc teachers ti menta ki babuni ki no hikai hangne ki dan ya ka service ka bak khatsan snem shalor khatsan athos snem shalor ti maki kila dan hokken ba ki niyo ya kata ka jing scam gen ha ka jing im jungki ba kila dai kita ki no hikai deficit ani kita ki no hikai ki balada itu pura da ka sarkar bat ya kani ka jing dawa jungi lalong pending nadu ka snem arajar ka khandai war ha ka snem arajar ka khandai nilai kendu
bat menteri rang badu jong ka jela jungi konrad ke sangma hang tai ha malki ground hau benai Ogos te ha kata ka jing kendu menteri rang badu ru ula ong ba unsa penbet ya ka kendrum kendram ka bayade begini kino hikai adhok hau tu ju hiusnam ha benai November handai haduk menta nimpat yo ya utau so jong kading dawa jungi ngis ngotho ba ka covid kalawan tambah lada ka covid tu kawan baro kini kiwi ki department jong sarkar ki kiu tulop bad kidan ki ba kiu tulop RCN shi snam tang ba mangi pada ni kam kiu tulop ha kini ki hendreu snam ya kini ki hendreu snam shibon ki laja shibon teli ki tax su ki la introduce ka sarkar kala introduce shibon teli ki tax but na kita tax lai persen kepada kesas tax kepada banyak education kata ke LP UP secondary but high secondary kataru ngi kam UE bandon kanu ka sharp na kanu ka ha kata ka increment na ka enhancement jungi di kumta ngi la kut jingmut bangi ya chakman no bangani ka education hadu bangin dayo ya kata ka jing dawa jungi